Nadu ko syuturi ko agos ka National Payment Corporation of India kawanra ya ki kendon ki bathamai ha kabayade bat kinong pendon kam ya ka application programming interface API jongka katkum ka kai phot ya kane ka jingkalla on pentri kam no nadu ko syuturi ko agos ka kai phot jong ka Financial Express ka ong ba ka jing thmu banwanra ya kane ka kendon thamai kalong ban pensting ya kakam ka UPI system kajing kita ajong kane kalong ba kandon kajing bu pendon ya kibalan ka bapej ya ka UPI apps kadon kajing kala halor kijing siu kibalabu kajing siu UPI kanang kiu manla kasngi manla ubnai kumba khandriu klur teli kijing pentri kam ya ki UPI kidon namar kane kajing kiu kinong pendon kam ya ka jingkit ha ka UPI system kalanang kiu hakine ki arlai bnai baladam ladon shibun kijing ja ha ka bayade bat kajing siu UPI layathu ba ha ka khadar trek u April kibreu kilas ngeusi shibun namar ba kajing siu kala sakut hadu san kenta kane kade kajing sakut ka baslem tam ha ki laisnem bun kibreu kilasange banbu wallet ne kimbu pisa shu ha ka wallet jongki hakum kane ka jinglong jingman lada ka UPI ka hiar ki breu ki ya kendu shibun ki jing e na kane ka daw la penmi ya ka jingkala banyale presya ya ki jing e ka kaipot ka pen i ba wat tang khendiat e ki jing thot ha ka jing trekam ka UPI kala banwan ra jing e da ki million ngut kinong pendon kam la ong ba man la ka sekon new hajar teli kinong pendon kam ya ka UPI kiat lada ka UPI ka thut wat tang si minit kata kamut khat sau lak ngut ki breu ki basak ta kumba kalong menta la ong ba ka jingdon jong ki breu ki baseu UPI kalong palat ya ki sau pho hajar klur ka jing toket ka badang shen kalapan pau ba ka daw ba jong ka jing thut ka UPI ka de namar ka API request ka ba penlong ya ka jingbun ki jingkit kam ha ka system ka UPI kala shakta haubnai Julai namar ka jingbun ki API request jong ka transaction ka NPCI kala patha ya baro ki bank bat ki PSP kata ka PhonePe Paytm Google Pay bat ki weipa bakin tela kam yesh photali ki API baju pendon kam bha haswa kalai phoitri Julai bun kinong pendon kam ki check ya ki balance jong ki na ka UPI bun sen ha ka shisngi henrei menta na ka ne ka jingkala bathamai kimla shu ban le kumta katkum ka kai phot enta kinong pendon kam kinla ban check balan tang san pho sin ha ka shisngi ha ka apps jongki kanotli ki account ki bayaso bat mobile number ya kaneru on om yo i palat ya ka arpsan teli ha ka shisngi